ban ïa phi mynta. Nga ïa phi shakhmat ale. Lai sien lai wat ïa ka shah ka jong ka Voice of the People Party. Bad kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, phim dei ban lehraiñ da ka jingshlur paidbah. Ngin pynta jam ha kane ka por kaba mynta. Lai sien lai wat paidbah, ngin pynleh ïa u prah ha kane ka constituency kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Ale ngi ïa kita ki batai. Wan lang shane. Wan lang shane. Ngin ïa pyrta lang, nga ngeit skhem phi ba shu wan mynsngat. Ne phi pdiang ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Kito ki bym lah ban wan, kiba don ha ki dukan jong phi, kiba don shatei, kiba don sha ïew, ne kiba kyrshan ïa ka Voice of the People Party. To ngin ïa pyrta eh daw, ngin rah ïa ki kti ha kane ka por mynta. Lai sien lai wat paidbah, ngin pyrta lai sien lai wat. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Sa shisien nga tur ba kham jam. Nga kyrpad ïa baroh ki kyrshan ïa ka Voice of the People Party, rah ïa ki kti bad ngin pyrta eh daw u prah sa shisien ha kane ka por. U prah un kaweh bad u prah un peh nangne shakhmat. Ha u prah!